Halo keblei pi baro ka katang ka junga kalong imastasan ko parleng do no orang iba syong sa ka snong song nong po ribo isrek akau ne kong ada aingu iblei ka wala ngai kana ka mer ka ku iba khia ka bangala ban simenta kana ka por ya ka banya tanya lene ya debet alor kana ka topik ka boong hatu la ka ba ajak kimi ne la ka ba ajak pa kana ka beli sibun ya iba PS lingdo iba ai yang ya kana ka lat ka kabu ya ka bangala ban pensngeu ya kaban aya ki nya ki jutang kumjuru ya ki view ki jungi halor kana ka banta ka badon kam ba kong sam ba ka ri ba ka jai bereu kana ya saj hadu kana ka klimat ka banta ko beli sibun ba ngahang ne yang ya kaban penksan ba ka ban ong ba la ka ba ajak pa ban ya ka ba ajak kimi ngadon sibun ki dau ya ka ba ngalawan penksan ba la ka ba ajak pa ban ya ka ba ajak kimi ngide bente baro ba haga baneng kong haga rigasi jentia ga jongi ba ki breu ki bomen shwa ki ai ka jajung ki shaw shinrang ki ai ka jajung ki shinrang henry ngla ban kli balei pat kane ka jaj jongi hadu manta mane ki ai sken thai ka daw kolong ba ka nila jute ba ka rigasi jentia ga jongi la tep kum kata ka ri ya umsnam ukni ukong haba ki breu bomen shwa ki juyale thma na ka wei ka hima sa ka wei pat ka ba kumno ki penihar ya kata ka hima ka jongki de namar kata ka dau ba ki shinrang ha ba ki let ma ki bun na ki shinrang kala ya pa kata ka thma bat ki la ong bala den ka jing jandu ja jong ki shinrang ka si de namar kata ka dau ba ki la plong ka wei ka dor bar ba ha ka ba ki la ya shong ba ya ta hang ta ba ki ong ka bha yangi ya ka ba in ai no ya ka ja ka kan ja jung so kan thai ka balong ka nongri ka nong sumar bat ka ba shong haying bat kalong kha kalong pon dei na do ta ka klimat ka ba kil ayo kan no e kan ka jai ka kenja saka kan thei ka balong ka nong ri ka nong sumar henreng ko perlo ko ne thu epi ba ka ta ka por ka la le no ka jug ya le thma henreng ne ban pin kala no e ka jung khat ni sa ka juk ka ba khamman suwa ka ta ka ban ai biang e ka jai sau sinrang u balong u khat arbor bar ulong sa uta u rong ba wa shisha nga ni dei ban tep ya kan ka jing sa ba ka perthi baro ka we ya ka jai ka kenja bat ya ka bha ki ai sa usun rang henry dei tangan ne kari kasi jentia ka jungi bat ngi ong hana ba ngi long ki ba kerpang ya ka bangi ai ya ka ne ka jai sa ka kan thai henry nga ko ba nong pi ba ngi long ki ba khla bat kami hab setia ya ka ne ka dustur ya ka bangi dei ban ai ka jai ka kenja ka jungi sa ka kan thai ha ka ne ka jala ka jungi la tipru ya ka kum ka jala kristan ha ka ba prapo persen ne khandai po persen ki dei ki kristan bat ngi tip ya kata kum ka jella kristan hande ka bapen si pat ingi kalong ba ni kum sam la bot na ka e ka jing kai jong ka bible henry ni sim pan ban ya ka jing kai pateng la pateng om kum ka jing kai na ka bible bat kalong sha ka jing si ka ba khrau bat ka ba ngim sam la sim ya ka nong rim jong ni na ka bible ni de ben te ba u adam ulong ubreu ben kong ha ka ba bleu thau ya u ban ri ban sumar ya ka ban long ken rat halor ki e baro hadin ka tau bleu le i ba uneu adam ula kenja kum tau la thau ya ka buai ka breu bakan long ka nongri ka nong smar bakan open sunganya u bakan nong yarap u kum ta ngi ben tep ba usun rang ulong kenrat halor ki eke baro bat ka the ka kan the kam de ka kenrat ka de ka nongri ka nong smar bat ka nong yarap ya usun rang henry ka baso si pat ngi hang ne ka ri ka si jantia ka jongi hoila ngi pe ki khanat tang ngi ong ba udon u thaulang bat ka yau be balik kim jo ong ka yau be bar thaulang henry ki ong show thaulang bar ka yau be ka daw kolong ba u thaulang ane usin rang ude ban wana khamat henry ka yau be ka kan thai ka dei kam no wana den da kum juru la rangi pet hakane ka ri ka si jentia ka jongi bale bang yar arsut haka khai ka patang bat ngimla ban ya kot bor bat ki we pat ki jaj ben reu ka daw kolong ba ya ka kam ka ba kong sam hadu kata kata ni ai ya ka kan thai ka balong ka kabatang sibor kaba siboj henry ngi usun rang ngilong ki ba khat arbor bat ki ba khat ar boj kaba sosi kalong ba ya ka kam ka pongsan kum ka kam platengka bat ka kam ying kam sam tane kata ka kam finance minister ngi la banoh ka nowe bar ka kam department ni ai ha ka kan thai ka ba sibor de namar kata ba kalong ying som jungi ka troin bat ba ngi ngim la ban ki bat ya nujor bat ki we ke ka wala ja dangshan hane kari ka si jentia ka jongi haba we u
upara kasi jongi urang yale ngila ban ong ulasha siya bagi polir ke ga penlong uban shot sedia pabrang sistem senya kadau kolong ba namar ba kata ka home department ubabat ya kata home minister ulong ubri ubatlot bom don ka jing sampang bat buduna hadu kata kumluban penyat sampang ya daga gam home department de namar kata kadau basami kene jing susi ka bakrau kapla wanja wan tap teluk hakane kari kasi jintia ka jongi namar kata ngako ban penihap bat ke ga bajah ka longi ngasam jongi ya ka baka kam ka bakongsan ya ban bat ya ka pisa ka tengka ban bat ya ki jaka ki puta bat ban long trai ya ki baro ni aya ka kan the kumju ru ban pe ya ka yin ngasam ni aya ka kan the de namar kata ngi tip baka kan the ka long ka ba shibor henring ai pari kata kam ha ka ba shibor ka ba kampen susi sisu ka long ba ya ka khai ka pateng ka jongi ki khasi kam don bor e ram ngala pe bha ba ngala rizab bha ya kane shamba nat ha kane ka jalla ka jongi nadu nani kana barni hat nongpo shillong bat baro ka we ka ri si jenta ka jongi ha ba nga pe bha ba obsob ba ha ka kam khai pateng bar ha ka kam up dukan bar kano ka kam la le bat la long try da ka kan thai prapu persen ngala ban ong hakano ka kam ki don be ki kan thai ngila ban pe ru bat bisar ya ka yodu ka jongi ya ka bangila tip kum ka yow ka ba kentang ha ka bangin yow kentang ya ka bar kalong ka pleng jana pra ka ri ka si jinta ka jongi henre ka bangi pe ke ka ba ja kalong ba ki kan thai ki up dukan hang thai ki ba kle khayeng te na ka sispa ngala ban ong ki don hadu prapu persen henre ki sinrang pat ki don tang 8% henre ha bangi ya nujor pat bat ki we ki jaj ben re ki basong dukan hakal nang kari kisi janta ki jongi bat kham tam ka yodu na majority na ki de ki shinrang bat ka khai patang ka jongi ka yai bha ka skam bha na mari ka khai patang ka jongi da kupa ik jongi kupa ka jongi bat ki khun ki jongi ki le ta ka khai patang henrengi ka si pat ni long ki breu ki bom don bor ban le kata ka kam namar bangi long nong we hala ka jong ka ying bat ni nong we hala ka jong ka ying ka lok ka jong ni khasi ngim don bor si sangai tu bi ki senrang kasi ngim don bor si sa ni long kita ki breu ki bron ka jing ki kli bat ngim don pat ka bor ni long ta ki breu ki bron ka responsibility without authority ga ko ban ke li ye pi to pikmi ilenti ayu na rau breu uburan ka jingkit kli henre umdan ka bor ban panya ya ka kam ying kam sem ka jongu umdan ka bor ban panya ya kam khai patang ka jongu bar ulong ubreu uba ngala bano bom don bor bala sal ben habro kiliang dina mar kata ka dau ba ngimla ban kiu bat ban ya kot bor bat ki we pat ki jaj ben reu bat ban ya be ya ki ngitip ba ka khai patang ka long butlum jong kari kasi jantia balada utau butlum mola ken bat kata kari kasi bat kari janjahi baro ka we kala ken de namar kata ka daw ya ka ba ngilong ki basa din sa bat ya ka ba ngimla ban ya kot bor bat ki we nga kwa aru ban ya tu ye pi bang ngilong ka jella kristan ha ka ba prape persen nangi ngilong ki kristan bat ngide ben tip ba ya kane ka jella ka jungi latip kum ka jella kristan henry ka basngo si pat kalong ya ka bangim syam la bot ya kita ki doctrine jong kata ka bible henry ngila bot ya kita ki jingkai patang la patang ki balong ka bamla ban priang ko boong Paul apostol Paul asa ko we pat ka ba pendu nong sisa ya kane ka ri ka si jentia ki jongi kalong ba ki kenthe ki long kum ka license lane ki kenthe ki long kum ka certificate ya ubar jela ha ka ba unio ban khai patang bat ban le shibun ki kam kilong balai ki jelai ba ki kam benimi bat balai ba ya ka kam khai patang la yo da nongwei ubar jala ha ba wan cheng ne ka jala ka jongi upon long ya ka kan the kum kata ka license ya ka ba unio ban le ki kam khai bat kum ban kamai spa ka ba khan posisi shu ka long ba ni ki sin rang ka si ni yele kum no ya ban yada ya ka ri ka si juntia ni da mi shaprang ya ka ban yale ka madan tmangi rasa so ni la dasa le ben ber kum ta ta ban ya khon ni shibun ki issue kum ka ilp bat ki we ki mat ya ka ban yada ya ka ri ber ka jai mer ka ba kam posisi shu ka long ba ni kar bangin ya ki ha ka madan ki ken thei pat ki walam ya ki barjalana ne ya ta ki khar sadus ka kamera thia ka jong ki penlong non ki padu ki pahe habangi ki kasi habangim don borshu hala ka jong ka yingila shabe bat hadu wa mim don borshu ying ka lok ka jongi namar bangi long nong we ngakwa ban keli ye pi la dau tau resort ubas kam tau da bodon khat arboj ber khat arbor ulong nong we don bor hala ka jong ka ying hala ka jong ka ri ber ka jaj ben rew hato kata ka ri ber ka jaj ben rew kan kiu mo namar kata la ke ka ba ladangi kwa ban pen kelano ya ne ka ri ber ka jaj ben rew ka jongi ngide ban pen kelai ka jung mut jing berkhat ka jongi ya ka ba ngilek pat sa ka ba menor ha ka ba menkong ha ka ba ukasti u aja sa usin rangkum juru ladangi kwa ya ka ba ngin kiu bat ban ya
kio belara kari jongi kakwa ya kaban nom du jaj hadden katokan snam ngi dei ban sungtu ban tep ba ngi dei ban ay ka jaj ka kan ja jongi sha u shenrang omi kaban sedang na ki meka handar ki sedang nangi ki shenrang kemut ke sedang hi nanga bat ya kaban long ke jingkar khu namta ka jaj ben riu bat kari kaban sawan kuble shibun